Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ngut kynthei, wei ar, lai, saw, san, bad kynthei ïa kynthei mo. Ai pu ïong ar ngut. Hap check choi ki kot, da dei ba ïa pynphai lut baroh. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council Miriaw Circle, hapoh ka jingïalam u Bah Apbor Marbaniang, uba bat kum u Organizing Secretary, ka leit jurip ïa ka jingpyntrei ka surok Miriaw Nongum, hadien ba la ïoh jingtip ba ki don ki bar jylla kiba wan ban trei ïa kane ka surok. U Bah Apbor u la ïathuh ba ha kane ka jingleit jurip, ki la lap ba ki nongtrei ïa kane ka surok ki dei ki bar jylla, bad kaba kham pynsngew kyndit ïa ka seng HYC, ka dei namar ba u kontraktor u wanrah da ki kynthei bar jylla ban trei ïa kane ka surok. Une u nongïalam ka seng HYC u la ong ba haduh katno eh ka jingpoh dor jong ki Khasi kiba hap pynwanrah syndon da ki kynthei bar jylla ban trei ïa kine ki jait kam. U la maham ïa baroh ki kontraktor ba kim dei shuh ban wanrah nongtrei da ki bar jylla ïoh ba ka mih ka jingïatyngkhuh bad ka HYC. Na ka liang jong ka HYC Miriaw Circle, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba la don ki nongtrei bar jylla kiba wan ban trei hangne ha surok na Miriaw sha Nongum, bad mynta ngi la ïoh ban wan jurip mardor hangne ka jaka, ngi la lap ba ka dei ka long kaba shisha bad kaba sngewsih ruh ha kajuh ka por ba bun na kine ki nongtrei kiba pyntrei kane ka surok, kham bun ki bar jylla ban ïa ki trai jylla. Te na ka por sha ka por, na ka liang jong ka HYC, ngi la ju maham ïa kine ki kontraktor, haba ki wan, haba ki pyntrei kino kino ki kam, ki projek kiba pher bapher hapoh ka district Eastern West, ki dei ban kiar ban wanrah da ki nongtrei bar jylla, namar ba bun na ki kam la lah ban trei hi da ki briew trai jylla. Hynrei kaba sngewsih bad kaba sngewthuh mula ka long ba hangne ha surok ba pyntrei nangne na Miriaw sha Nongum, la shlur ban wan trei da ki kynthei bar jylla syndon. Haduh katne mo ta ka jingpoh dor jong ta ki briew jong trai jylla jong ngi ba hap donkam ban da wan da ki nongtrei bar jylla wat ïa kine ki kam kiba rit kiba ria. Ngi la lap ruh ïa kane ka kam lane ka jaka sah jong kine ki bar jylla, ki la shu ïa bret pathar ïa kine ki plastik, kine ki kumjuh ruh kine ki byrni simen, khlem da kheiñ kor shuh ïa ka khuid ka suba, khamtam ïa kane ka wah kaba don hajan. Te ngi la ïoh, ngi la mana ba nangne shakhmat, shuwa ba kin kheiñ trei, ki dei ban da lum ban da lang ïa kine ki plastik, kine ki jaboh jabain, khamtam ïa kine ki byrni simen ba la shu ïa bret pathar, khnang ba kan ym ktah ïa kane ka wah kaba don hajan ka jaka sah ba ki trei. Te na ka liang jong ka HYC, nga sngew ban da kyrpad kyrpang ha kane ka por ïa kine ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher hapoh kane ka district Eastern West, ba ngin ïatreilang khnang ba ngin ïakhanglad ïa kine ki bar jylla ba kin ïoh rung lait lan lyngba ki kam kiba rit. Te kyntang ïa wai, na ka liang jong ka HYC ngi da maham tyngeh ïa kine ki kontraktor kiba ju mlien ban wanrah nongtrei bar jylla na ka por sha por hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad na ka liang jong ngi, lada phi dang mlien ban wanrah shi wanrah nongtrei bar jylla, ngi ngeit skhem phi sa tyngkhuh bad ngi ka HYC, namar ngi ruh ngi don hi la ka jong ka bynta ban khanglad bad ban pynthikna ba kane ka dong ka thaiñ jong ngi kan ym shah ïuhroit ha ki nongwei shisngi kumba jia ha kiwei ki jaka.